Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ka Jaintia Student Movement, JSM, Eastern Region, ha ryngkat ka JSM Wapung Unit, hadien ba ki la tip ïa ka jingjia ïa kawei ka longkmie kaba la tip kyrteng kum ka Lita Ryngkhlem, kaba shong ba sah ha Wapung Chnong, kaba la jah naduh ka 25 tarik jong u bnai ba la dep, bad la lap ïa ka met ïap jong ka ha ka 31 tarik, ha ka jaka ba hap ha ka shnong Mukhim, hapoh East Jaintia Hills District. Kane ka la pynbitar shikatdei eh ïa ka seng, namar ba kane ka jingjia ka ïa jia na kawei ka por sha kawei ka por, khamtam ha kine ki thaiñ, bad khamtam ruh ïa ki kynthei khynnah, ki khynnah kiba la shah rah bor ha ki riew thrang snam, bad kiba la pynïap dusmon ïa ki, khlem da don shuh kata ka mynsiem ïa tip lem. Kumta halor kane ka jingshah pynïap dusmon jong kane ka longkmie, na ka liang jong ka seng JSM lyngba ki nongïalam, ki la wad ïa ki lad ki lynti ban bud dien ïa kane ka jingjia ïa kane ka longkmie, bad la suba ruh ïa uwei u briew lyngba ka slipar ba la lap hajan jong ka met ïap jong ka Lita Ryngkhlem, bad une u briew u dei uba la tip kyrteng kum u Monkiru Sharmang, uba dang 29 snem ka rta, uba la ju khot sien kum u Swin. Ïa une u briew la ïoh kem ha ka janmiet jong ka 1 tarik jong mynta u bnai jong u snem 2024 ha ka shnong Mukham, hadien ba u la kren sniew hapoh ka shnong, bad la kem ïa u da ki VDP jong ka Mukhim bad ki bor shnong, bad la aiti ïa u ha ki pulit jong ka Ladrymbai Police Outpost. Haba ki pulit ki la pynlong ïa ka jingtohkit ïa une u briew, na ka liang jong une u briew u la phla ba u dei ma u uba pynïap ïa ka Lita Ryngkhlem ha ka khlaw kaba la lap ïa ka met ïap jong ka. Hynrei u la ong ba u khlem mut ban pynïap ïa ka, hynrei u la ksih ïa ka na ryndang. Bad hadien kane u la phet noh na kane ka jaka, khlem tip shuh ba kane ka briew ka la ïap ne ka dang im. Ka daw kaba pynlong ïa une u briew ban ksih ïa kane ka longkmie ka long hadien ba la mih ka jingïakulmar bad ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapdeng jong ki. Kumta na ka liang jong ka seng ka la ong ba kane ka jingjia ka la buh ka jingma kaba khraw ïa ki kynthei ki khynnah ba kim ïoh shuh ban im suk im saiñ hapoh ka imlang sahlang. Halor kane ka jingïoh kem ïa une u briew uba don kti, na ka liang jong ka seng ka la kyntu ïa ki bor jong ka aiñ ban pynshitom da kaba tyngeh ïa kum kine ki briew, bad dei ruh ban phasi shisyndon, khnang ba yn ym jia shuh kum kine ki jingjia ha ki sngi kiban dang wan.